Ko himmen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngiyas ngo naka kitab Leviticus kakran shay kadar hani shapanga jinkar dor ban kniya hakamat utrai ka jinkar dor ban lekhoi haga jingim chongi ban penkre naga benda ka jinkawai ban ngidang yus ngo kumno ki paiba kide ban tur sha utrai kumno kide ban lekhoi yaga sngi jong utrai kumno kide ban lekhoi yaga sab bale ban pidiang ya utrai ha ka jingim chongi kide ban don ka jinglong ka bakhoi ha ka parkha ka pardain chongi ha ka met ka pat chongi ha ki kham ki jam chongi kramba ka jing tarwa ka jing kenia jongi khalong ka ba pins ngba ya utrai ko himen ko para ngi ha ban pen kre ban pidiang ya utrai ha ka jingim ka chongi ngidon kham ban burom ya utrai ngidon kham ban yoi ya utrai ha ba roka jinglenium chongi ha ka sacrament niosno kat saus ni but henyus ni baro ha ka nega jimbatai na ka kitab Leviticus but kane kalom ka ba kadauru shapang ujisu kat sau number kalom ru yaka kertang jongo dabe but ka kadau shai kadar kumno ki paiba kide ban pen kraya lade ban pidiang ya ujisu bakala long ka lankini naga benda choni ko himen ko para habangi poi shaka gospel yusno ya kaneka benda hakaba ki nom snong Nazareth kela kanda ya ujisu yete haba u Philip ula yatu habu Nathanael bangala yakendu ya ujisu Nazareth ula kali kayaka jimba kalaban mina Nazareth kibryu kibasham ha Nazareth kimshim ladon satya ya kano ka buram light no ya ka buram ka wan na ujisu umesaya te baro ki ju kimshim la kein kordor hadu kata ya gashnon Nazareth namarbon gi jaka ni pule ya kane minda ujisu la wan shakashnon la jom kashnon ujisu ka Nazareth kalayo buram namar jongu Jesu ka Nazareth kalayo buram Henry ki nongshong snong Nazareth kimpat snowtu yakane kimpat laban pepang bagas nong jongi kadang yo buram lemba jongu Jesu Henry makipat ki kendait no ya uta uju ujisu ubala mandra buram hagas nong jongi haki inga sem jongi Nius no yaga jinkerli jongi ni ki nong Nazareth ki kerli kumno ki kerli yaki jinkerli kalong ka badai hato une ude ukun umestriding kalong ka de hato une ulong ukun jong ka Maria kalong ka badai hato udon ki himen ki para hato ude para himen jong Joseph Jacob kalong ka badai hato ki para kindai jungu ki shong sahani kalong ka badai Henry kaya ka bala pinbakala yaki kila kili ya ka jingkili ka badai da ka jingmut ka basuni kila kili ya ka jingkili ka bashisha da ka jingmut ka basuni yo kalam penshong rim ya ka jingmut bon sim ko himen ko para ngiru ni bakala ni kerli bon ki jingkerli bon aprenjo ni kerli shapanga balan ni kerli shapanga jingi kai jonga balan don bon ni bri ki kerli Henry ke jingkerli chogi kalam kano ka jingmut tendang ki kerli da ka jingmut ka basuniu banriam ye ki wei ki kerli jingkerli kanang kanamba kinsnu kutlar ban juba te kaba mut ka jinkerli jong bon mut ki bri omde ban yo jingtip omde ban ti jilliu ya ka jingidu blai omde ban wadi au jisu
Om de ben wad ia ka jing koit. Om de ben wad ia ka jing long baba. Bat ka jingim baba. Henry ban pingsan. Hang ne haba kini ki nong nong Nazareth ki kelli ia ka jing kelli. Kim bat don jimmut kin deyaturu ban pediang yau Jesu. Lada ke kelli kum kini ki jing kelli. Kide ban poi shisha. Shaka tolong jongu Jesu, shaka jinglong try jongu Jesu, shaka jinglong bashisha shapangu Jesu. Henry makipat kimpoi shaka jinglong ban lap yaga jinglong bashisha jongu Jesu. Namarba kimpat lap yaga jinglong bashisha lemba ke jingkele jongi kila dola yaga jinga e ban trekam hapadeng jongi hapo jongi. Bonsi ko himmen ko para bale ngit dulad ya ke jinga e ha ke jingim ka jongi na marba bon ke jingwa jongi omde da ka jingmut ka babha omde da ka jingdumo babha telada ni wad ya ubale da ka jingdumo ka basiniyu ne da ka jingmut ka basiniyu ne ngi kelli ya ka jingkelli badde kalam don jingmut tekan yalam yangi Yalam jingai yangi na utrai penbagi. Tekane ke jingkar le jongi beriu kim shimla yalam yaki shau Jesu. Kim shimla yalam yaki shaka jinglong bashisha bau Jesu ulong ukonu beleng. Lada kila poi shaka taka jingla bau Jesu ulong Messiah bau ulong ukonu beleng kan sejayu ha snong Nazareth. Born giberiu kinjindalayo jingkerku kerhai halo jongki. Kakatino baleka on namar ka jimbam nge jongki u Jesu shimlala banle yaka kambala haka jingim jongki. Tekai kadau, kawai kadau kila yetu yetau ya u Jesu nadu dang kinna kulong kila yetu yetau ya u Jesu kila yoi ya Jesu ki yoi baki Jesu ya rengat baki para kena Jesu i late lang bad ka Maria badu Joseph mahaman lagi jingle kishay ki yoi ya Jesu markuma Henry kata ke jing yoi ya Jesu ne kila kren badu Jesu Eka jinga kren jongi badu Jesu ne don bona preng jongi kila wan jingo ya ki inga sem jongo Joseph bad ka Maria bad kila shonglam badu Jesu Henry kita ki jingle jongi baro kam shimla pensei so kadau kalong kim shimla yoi ya ubale hau Jesu kim shimla yoi eye kaba kerpang hau Jesu Namarba kim shimla yoi eye kerpang kila dulad ya ka jinga e ka jingkorku minda kai ka jingma kabadon hapo jongi ha ka jingem jongi Niwan shimenda mas ba koi mangas ni minda ni shimenda ha ka online mas shua ka covid ni shai shimenda ya ka mas ba koi ni shai pule ya ka tinu trai ni shai ngap ya ka jimbata ya ka tinu trai ni shai duai rosary minda rongi dang duai rosary ni duai ya ka jing duai jingisne jimbale But ni don born ki jingle ribole man kasni. Ni yoi ya ki yimane, ni yoi ya ka statue, ni yoi ya ka dorjo Jesu, ni yoi ya ka dimpana, ni yoi ya ki lindo ke bakinia ya ka jinkinia. Kai ka balajia, kai ka jimma, ni on ho ka don ayu ka bakerpa. Ngatip hi ya ka mas, ngatip i ya ka mas, ngatip ka sakrament. Ngatip ya ka tinu try kala to ayu. Nganang banduay rosary. Henry ngam kwa duay minta. Don bon gibri ki kran kumni. Kila yatu, kila tip, ki don jing tip. Kai ka jimma, kane ka jing tip, ka pelong iyangi banum kin kordor iya ujisu. Ya ka jingtip jongi kanum yarap yangi ban kain kordor ya Jesu namar ngitip ke bolsin kane kalanga jimma
kaba apyengi. Dena kataka daw bonsin habangi shimenda mas ngiyom klan kata ianga ngams no im barka mas habanga duaru ngams no don kam shishaban duai nama ngas no kalam kata ianga kindia tu balenga don kam ban pule yakakti nutrai kaju shi kaju Nios ngo bonsin kaju shi kaju kaktin balabatay hangi ngams ngo kata hakata kadur bale ngilam mlin pana Henry ko himen ko para kaya ka bade banjia ya ka jinios ngo ya kaktin utray ka jimbatay kaktin utray kadbangi pule ya kaktin utray kadbangi shimenda ya kamas bakui kade banyalam yangi sha kam jan badu jisu Kade ban yarab ingi ban pengam jilliu but kanega jingade badu jisu kabang ida pengam jilliu but kanega jingade badu jisu kaiga bajia ka jinge jungi kan roy ka po jungi haba ka roy ka jinge ka boro trai kan stang ban trai kam haki inga sem jungi ha ka jingem jungi ha ka met ka par jungi lem kumda ngi shimenda mas ngi shimenda board ge jindwai ni pule ka tin utrai Henry ngimpat ya tu ya ujisu haka jingim jogi ngiru ngin stamban kendai ya penban lese omde kendai omde kumba kendai ya kinom nasarat Henry haka ba ngalatip na dong shadow kata ka jing snow jogi kanyalam jingai yangi dam jisu hagne kalemat tongin duai bau jisu un pensautu shushu yangi ban idiau ban ngait hau ko jisu karku kardo engi pen slap engi daka jinga daka jingai bangin nom kindai yame lano ru en ya utrai Jesus Christ Amen.